Ka jela Meghalaya hadu ka lai baje jong ka no phai sngi ka arphunyo torik unai tung kaladon lai phun rengut ki bayo thma yo COVID-19 bat san phui ngut ki bala ko no ka DHSMI kala pentip bana kini ki lai phun rengut ki bayo thmai lai phu ar ngut ki dei na is khasil seswek hakaba khat khandai ngut ki ki reu pat ba but iwei I armed forces khat ar ngut ki sipai BSF iwei na West Garo Hills but ar ngut na East Chantia Hills seswek but iwei na ribai swing da ka jingyo thmai ki lai phun reungot ka jela Meghalaya hadu papen mi yakni ko khubor ka don nyau spa lai pu pratli ki positive case san spa south nyotli ki active case shi spa phraphun reutli ki recovered case but san ngut ki balakhla no na kini ki san spa south nyotli ki active case ka is khasil seswek ka don south spa south lightly ki active case hagaba ki sipai BSF ki don aspa south lightly ki active case ki reupat ba ki don shi spa nyop southly but ke armed forces ki dan arfun rutli ka west khasils ka dan lightly ki active case ka ribai district ka dan sanpu artli ka west Chantia Hills shipotli ka east Chantia Hills ka dan khat santli ka west Garo Hills khat rutli ka south west Garo Hills southly ka south Garo Hills ka dan artli ka east Garo Hills but ka north Garo Hills ki dan mar iwe active case